Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ki pulit kilala baka kinhuan ki bala shimno ya ka jing em jong ki arngot ki nong nya kali kamai ha kini ki khendas ngi harilum jantia ka jude no ya ki kali jong ki tu ki bala sha penyam na ki telong kubor bathikna layathu baka jing yo kem ya ki saungut ki briu ha ka bedai baka jing sha penyab jong ba full moon kharsa no bat uba dami hipaya papeng ki badai ki nong nya kali kamai la lapsa ya krukom trei kam jong kani ka kinhuan Ki pulit kila kem yo I love you talang arpel saus nem kakarta nakas nong moram kabadan ha West Janda Hills. Rengkat bat lai ngut ki weipat usam perkso arpel sans nem kakarta nakas nong mensngat West Janda Hills. U Ramesh dekhar lai penrius nem kakarta nakas nong tongseng East Janda Hills bat ubor pertu ya ubala jutep ru kom utelmi halor ka jing keno bakila donkti banshim ya ka jing em jong kitei ki arngut kinong nya kali kamai. Ha kabayday bat kini ki artli ki jingja ki pulit hado menta kila lap sabun ba u I love you bat u Ramesh kila donkti habaro ar kat ba u samper ula donkti bande ya ki kali ka kerteng jong ubor kelami ha ka jing tok kit jong ki pulen ya u I love you la ong ki he pulen ki telong kubor kila ong ba kumno kini ki treikam ki juwa ya ka taksi barok kawai lani ki pensange bat pan jingarap na kinong nya bankit ya ki Henry si tenglanti kini ki breu ki penyap no ya ki nongnya bat ki bread pat ya ki medyap syaklau lani harut surang. Kumba kalong menta ka jing toket ya ki tiki sangut kadang don hakakti jong ki pulet ke jowai na ka benta khat saus ngi. Ki telong kubor ki layat hu ru bakat kum ka jing yo jing tem ki tei ki runar ki la depde ya ki tei ki artli ki kali jong ba full moon bat ba dami hipaya syathan kalian jong ka asam. Shushu habayatai halor kumnu layo kem ye kitiki runar ki telong kubor ki layathu bakaladon ke jia trailang hapdeng ki pulet ki lai teli ki district kata ka West Janda Hills East Janda Hills bat East Khasi Hills ka jing yo jing tep ha ka be dai bat ke tekit sangun kalawan ningkong ha ka atpau artere unailar bat kani ka dai halor ka jing sha penyab jong we ubreu ha ubenai nailur arajar apwe Ki pulit kilayo jing tep ru baki tu ki baladon kti ha katei ka kampenyam ki dei ki ju ki baladon kti ban shemno ya ka jing im jong kitei ki arngut ki nong nya kali hadian ka jing khenra ba jing twet balapan long de ki pulen na kitei ki lightly ki district ha ka arphau lai tere unailar layo ban kem ya kitei ki runar ki balakenno ba ki ladon kti ha ka jing lute na ki surok ba bat ka jing penyap beriu